to Chris. Utrai uble ukot uverengi ban im bad ban le yaka mon jangu ban bud yaka hukum jangu bele ka jingkot ka bakerpang nagabinta jungi baro kalongkane ban kongu yaka hukum jangu bele buna preng jungi ngi perkat uble ulat tau yangi bangin im sngebaha ka parte henre bale uble ulat tau yangi bale uble ulat pa yangi syakane ka parte bangin dup le yaka mon jangu bangin dup reke yaka hukum jangu kram bangin Lypa biang shabu ke jingim jangi kambat kud hangne hakane ka parte namar uble ula pa yangi shipor arpor bangin dup penjana yaka jingim jangi lemba babun jait ki jinge lemba babun jait ki jingshitam nangda nginang iyo yaka jingu jingkuit bad ka jingkerku nautrai kane kalongka jingkot jangu bele yangi iwai pa iwai bad nagapinta kane ka jingkot ngide ban im yaka jingim bad ngide ban penjanai yaka jingim jangi bad minda kasngi kabaro artiligi jimpule kakadau hangi yakane ka jingpan nautrai yakane ka jingdon kam jangutrai haka jingim jangi u Paulus badu Barnabas kila dapta ka boru mensuem bakui kila yid ya utrai nangda kila leit yalap but what about u Paulus ula peit yaki kemajangi bapang ula laban sautu uta ubriu kata kabriu badon ke jingait bad kala pelong iawu ban hukum haka kerteng jongu Jesu bad kila yo jingkoi jingkia bad ngila yos ngo syapang ke jingjia halistra syapang uwei ubriu ubadeko ubamdon ka bor satya ban yang badiahid ngiyos ngo haka gospel minta kasngi yakane ka ju u Jesu ong lada pikwa ban kongu yaka hukum jongu bale lada pikwa ban yaid rengkat badutrai daka bale yaka mon pidon kam yaka jingi kai na ki por omde tang shisin henre man kasngi ngide ban long ki kun ba shahi kai daka ktin utrai ngide ban don ka jingit ka ba palat yaka ktin utrai ngide ban don ka jingit palat ya umensiam ba koit nakata ka daw Jesu la ong but ngansa pelong yepi ki kunjung obale but pidondru yaka bor hapo jompi ballong ki kunjung obale henre ban penhe pensan yaka neka jinglong jong ukun obale ngidon kam yaka jingikai jong mensiam bakoid u mensiam bakoid ude ban yai beteng ban hikai kaneka deka bor but ka kam jong mensiam bakoid haka jingim jongi u mensiam bakoid ude ben yai hikai yangi ngimde ben sange ben ngap ya u mensiam bakoid nakata daw Jesu la ong u nong pentengen u mensiam bakoid ya uba upaula pa kapi unsa hikai ya pina dong shadong uday uppa eu mensiam bakoid ladang ibarang ilongi kristan dakaba pediang eu mensiam bakoid kadeka jingang nod badeka jingkwa jung uppa bangilongi kunjungu ula pa eu mensiam bakoid mendang ide ben yai kongo eu mensiam bakoid haga jingim jongi bandup longki kun ke bajanai ladang im kongo eu mensiam bakoid ladang im penkim eu mensiam bakoid nginum yo jingikai lada ublai usange ban hikai yang iman ga kelipman ngin ngop haka pop ngin ngop haka jimbam koi nakata ka daw ngimla ban snowhorn yala de banong hoy ngala duai mentions name ngala plapop mentions name ngala late mass mentions name te kala biang man gasngi umensiam bakoid ude ban hikai yangi man gasngi ngide bandon ga mensiam ban duai man gasngi ngide bandon ga jingtrang ban mane ya ujisu tendangi snow komno ho ngala traishitom laisngi ya ka retreat minda barashisnem nganum don kam ban traishitom shu namar ngala wan shong retreat lese pi ke bashimenta ya ka retreat pis ngo komne lada pioi ya ka yimane ba pliru pinum nutshu ban rung hapo lese haba pidon ki yimane ka masa ka parish chombiru lese pimnu shu ban late namar bale ngala de retreat
Nalade retreat ladangam shiminda masru kamlele. Ladangam duairu kamlele namar haka por retreat ngala duai kambun dilli ki rosary nagabenda shisnem ngala dep duai minda hakene ki laisngi pilaban ngokumne. So duniyam. Henry ngitip nginum laban bam nagabenda baroshi snem ngi bam man gasngi ngi di man gasngi ngi sumru man gasngi don na peden jompiru bam sum man gasngi compare Henry ngi happen sum man gasngi ngi haben pen guin man gasngi haka ju kador ngi de ben pen he pen sandru ya kamen siam jongi man gasngi nagadaga daw uji sula ong ngan pa ya men siam bakuit men siam bakuit ubadon barabor badgi bara mangi kibas ngap minda ngidon hangi men siam bakuit But ngi deben pen kalai ni umen siam bakuit man gasngi lemba ka tin utrai lemba ka jimpediang ka ka sacrament lemba ka shimmenta shirhem mas bakuit lemba ka jingduai rosary lemba ka jingsha jingit lemba ka jing le riubele jongi ngi haben pen he pen san ya umen siam bakuit ladangim treben pen he ya umen siam bakuit ngin long kaju ngin sakut kaju But nginum don kano ka jingroy ne ka jing seizo ha ka jingim ka jongi nagataga daw ngi haban namban duai klem sange ngideben duai klem sange ngideben treishitom klem sange kanamba ka jingim jongi kanang seizo ngilaban tip hapo shipusnem ar hajar lai pulai kalonga jingdap jubilee jonga jimpenim tinghaban pen kare nakabenta ka nega Jubilee jongu Jisu kadangwan ar hajar lai polai kata kalonga Jubilee bakrau banya ka Jubilee ka bangila reke ar hajar ya ka sngi jongu Jisu ka jingka jongu nompeni henre ka Jubilee ka bakrau tam kade ar hajar lai polai ha ka bangi kin mau kumno ublai ula penim yangi nakabinda kanengi haban stang pen kare namar kane ka daw kadbanang jan ya ka Jubilee bakrau jongu Jisu Bamenru kalain usdang ban pindut usngutu kai ka jingkardor jangan ka Jubilee te hakene ka shipos nem ngitikana ujisu unsha yang iban penkuit penyahi lemba bon gi jinge kane ka de kubor ka wanna kerlain apadeng kane ka shipos nem bon apadeng jangi ngimdon shu leseng in kerlon yap na ka bentaka Jubilee leseng in yap mater lese don bon apadeng jangi in ino ya ka jinge namar ka jingting ya ka jing shalabe kalaban jia bon ke baro hapo kane ke shipos nem ha ka perte tengi haban long ka bala Khreh na ka benta kane ka Jubilee na ka taga daw ngim deben kain sting ya ka jing duai ngi deben yai pende mai au men siam bakuit hapo jongi kram ba ka Jubilee jongu Jisu kalong shisha ka por janga jingkemen lese ka Jubilee ar hajar lai polai kalaban long ka por jongka jingrai babunjai nakaliang jongu blengim tip tang ublay ulaban rai henreng ngideban long ke bala Khreh ngideban long bala Khreh namar ngiwan shane shiporar porom deban sha sa shijunam ladang ngila wan hangne hakane ka perte ban sa shiporar por compare ladang yap kinna ladang yap samla ladang yap temen compare henreng in poisha ujisu Tingin duai hau men siam bakuit kam dame hadin artayo ngin sarake iaka sngi burom Pentecost menta baramangi ngideben pen Khreh nagabenda ka sngi burom Pentecost ngideben shimkia ikajing duai kat kabangiyo lahad ban duai kat kabangiyo lahad ban shimbenta mas kat kabangiyo lahad ban pule ya tin utrai ban puson ban mane ya Jisu ngideben shimkia ya kanega por kanampa ngin salong ki bastang ya kanega Jubilee nagabenda ka jingsha shitom bat ka jimmi pat jongu Jisu Jubilee jonga jimpenim kadangwan tongin long ke bala Khreh nagabenta ka nega Jubilee Naduh Mynta nagabenta shipos nem ngi karmen bait bahara mangin imhadu kata ka por bangin nang rake bha ya ka Jubilee nginang duai nagabenta ka nega Jubilee bangin pen Khreh ya ka jingim mensiam jongi kalam kainsting kano ka benta bautrai un karku kardo yang ibaro bangin long shisha bashayalam da kabor jong men siam bakuit unang yai hikayangi unam pentengen un van shishahangi un ki im hapo jongi ngitrang na kabenda kane ka jingai Jisu be id
ngis ngungu yame ngi aro yame nagabenta ka jing don jame bat ka jing kular jame yau men siam bakuid ngi kongu yau men siam bakuid ya hikaya ngi ya ka jing maya jang ka beneng jing maya jang ka hima jame jing maya jang ka jing kuid kabangi deben iman ka kelipmat tangki bahok kin im badme lada don gi bahok hapadeng changi men perlait im yangi naga jingchar karku ko try babara mangi ngin kerlalang gi bahok pan light na kino kinaga jimma ya ki jait bentrium en yaro ya utrai Jesus Christ